ka snam. Jingpyllait ha ka snam U Jisu. Jingpyllait ha ka snam U Jisu. Jingpyllait, jingpyllait ha ka snam U Jisu. Ka sngewkhuid bha ïa nga. Don ka bor ha ka snam, don ka bor ha ka snam U Jisu. Don ka bor ha ka snam U Jisu. Don ka bor, don ka bor ha ka snam U Jisu. Ka sngewkhuid bha ïa nga. Kiba pang ngin wan jingpynkhiah ha ka snam. Jingpynkhiah ha ka snam U Jisu. Jingpynkhiah, jingpynkhiah ha ka snam U Jisu. Jingpynkhiah, jingpynkhiah ha ka snam U Jisu. Ka sngewkhuid bha ïa nga. Don ka bor ha ka snam, don ka bor ha ka snam U Jisu. Don ka bor, don ka bor ha ka snam U Jisu. Don ka bor ha ka snam U Jisu. Ka sngewkhuid bha ïa nga. Namar lada nga ïalap ïa ka gospel, ym don ka daw ka jinglehkmen ïa nga. Namar kata ngam banse ban leh kordit ïa nga lada ngam ïalap ïa ka gospel. U Paul u thoh ïa kane ka shithi bad u ong kordit ïa nga lada ngam ïalap ïa ka gospel. Bad ka jingïalap gospel, ngeit ba u Paul u thoh kordit ïa nga lada ngam ïalap ïa ka gospel. Ka jingïalap gospel kam dei ba ngin kut tang ha saw kynroh, lane ba ngin kut tang ha ïing mane. Hynrei ka jingïalap kaba ngi dei ban ïalap katkum kaba U Jisu u ong khie khie leit ban ïalap ïa ka gospel. Dei hangne ba u Paul u ong kordit ïa nga ban ïalap ïa ka gospel. Ngi ngeit ngi ruh ngim suk ha kine ki sngi. Ngi im shisha ha ki sngi kiba eh. Ngi im shisha ha ki sngi ki jingïaleh. Ngi im shisha ha ki sngi kiba khatduh. Hynrei to ngin pynshlur ïa lade ba kata ka long ba ngin ïalap ïa ka gospel. Hashwa ba ngan ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei nga shuwa ban ai jingthrang katto katne. Ha u snem 2005, 2006, nga dei uwei na kiwei kum u samla uba im ha ka dih ka bam, ka jingim sngewbha pyrthei. Nga ju smat bha ban wan sha Sohra ha ki ïew bah Sohra. Ki don ki por kiba nga dang don ha ïew Sohra kumba 11, 12 baje bad ki paralok. Ngi ïa im hangto ka jingim sngewbha pyrthei, ka dih ka bam, ka jingim kaba lyngkar, ka jingim kabym tip ïa U Blei, ka jingim kaba shyrkhei lah ban ong. Hynrei nga don ha kane ka jaka, ha kane ka khlieh shnong Sohra ban ïalap ïa U Jisu, uba la pynim ïa nga, uba la khot ïa nga, uba la siewspah ïa nga. Ha kito ki snem nga don ïa kaba ngan im kata ka jingim kaba nga la duh jingkyrmen lah ban ong. Ha ïing ha sem ki tip bha ïa ka jingim jong nga, nga ïaid la ka jong ka mon. Ki don ki por kiba nga pynlut ïa ka por ka jong nga ban wan sha kane ka thaiñ Sohra, ki don shibun ki jaka peitkai. Nga ju pynlut ïa ka pisa, ïa ka jingdon ka jingem ka jong nga. Hynrei nga ainguh ïa U Blei uba la pynim ïa nga. Nga ainguh ïa U Blei uba la khot ïa nga bad uba la siewspah ïa ka jingim ka jong nga kumba nga long kumne mynta. Nga don ha kane ka por tang kawei ka daw ba kata long ka jingïeit ka jong U Blei bad ka jingaiei ka jong U Blei. Ngam dei uba la nang la stad, ngan ïathuh ïa phi. Ngam shym la leit skul. Ha ka por kaba nga dang pdiang U Trai Jisu ruh ngam da lah ban pule ïa ka Baibl, lada ngam ithuh nga thlun ban pule. long kumba ngi kren ïa ki ktien nongwei. Ha ka por kaba nga la pdiang ïa U Trai Jisu, nga la aiti ïa lade. Bad dei tang kawei ka daw kaba ka ktien ka jong U Blei ka ai mynsiem ïa nga. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei um shym la jied ïa kiba stad. Hynrei U Blei u la jied ïa kiba bieit ban pynrangkhop ïa kiba stad jong ka pyrthei, u ong. Bad dei na kata ka daw nga pynkohnguh, nga pynrit ïa lade. Wat la ngam ithuh ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei U Blei u la ai ïa nga ïa ka jingaiei. Ba U Blei u ong ngam shym la khot ïa kiba stad, hynrei nga la jied ïa kiba bieit, u ong. Bad dei na kata ka daw nga pynrit ïa lade bad nga duwai bad nga aiti, nga don ruh ïa ka khubor ban ïalap ha kane ka janmiet ka mynta. Kaba u Paul u thoh, nga ju sngewbang ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem. Ka shithi kaba nyngkong jong ki Korinth ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong, ter ter to ngin ïa pule. Kumta ma nga ruh, haba nga la wan sha phi, ko para bangeit, ngam shym la wan katkum ka jingpynah, ka jingkren lane ka jingstad, da kaba ïalap ha phi ïa ka jingphla U Blei. Namar nga la kut jingmut ban ym tip ei ei ruh hapdeng jong phi, hynrei tang U Jisu bad ïa u ruh ba la sahnarphna. Te nga la long lem bad phi ha ka jingtlot bad ha ka jingsheptieng bad ha ka jingkhyrñiuh shibun eh. Te kata ka jingkren jong nga bad kata ka jingïalap jong nga kam shym la long da ki ktien khroh ka jingstad, hynrei da ka jingpyni U Mynsiem Bakhuid ka bor, khnang ba ka jingngeit jong phi kan ym shong ha ka jingstad ki briew, hynrei ha ka bor U Blei. Nga ïeng hangne ym da ka jingnang jingstad. Nga duwai, nga pynrit ïa lade bad nga aiti bad nga duwai. Katba nga dang duwai, ong Trai, kren kaei ka khubor kaba, ai ka khubor kaba dei kaba ngan ïalap. Nga duwai, nga duwai, nga duwai. Bad ka don ka khubor ha kane ka janmiet bad kata ka long U Trai u ong. U Trai u kren ha ka dohnud ka jong nga bad kata ka long, siewspah ïa ka por, naba ka jingwan U Trai ka la jan. Khubor shisha ngi im ha kine ki sngi, ki sngi kiba khatduh. Ba ngi sngewthuh shisha ban nang pynkhreh ïa lade, ban nang aiti ïa lade ba ka jingwan ka jong U Trai ka la nang jan. Katkum ba ngi la ïohi na ki dak ki shin kiba paw bad ym tang katta, hynrei katkum ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei, la pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei. Sha ki Ephesus ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 15. To khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad hynrei kum kiba stad, da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Naba kumta to wat long phi kiba bieit, hynrei kiba shemphang kaei ka mon U Trai. Bad to wat long phi kiba buaid da ka waiñ haba don ka jingkhriewin win, hynrei to long kiba dap da U Mynsiem, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngi im shisha ha ki sngi kiba sniew, ngi im shisha ha ki sngi kiba eh haduh katta katta. Hynrei to ngin ai ïa ka por ka jong ngi, to ngin siewspah ïa ka por ka jong ngi. Bad kata ka long kaba ngin ai ïa ka por sha U Trai Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ngi im shisha ha ki sngi, ki sngi kiba ngi bun kam palat ha kine ki sngi kiba mynta. Ka pyrthei jong ka jingbun kam. Ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, bad ka dkhot kaba 3 ter ter ngin ïa pule. Te haba u dang shong halor u lum Olib, ki synran ki la wan ha u jar jar. Ki ïa ong, to ïathuh ha ngi lano ba kine kiei kiei ruh kin long, bad kaba kumno ka dak ka jingwan jong me, bad kaba wai noh kane ka pyrthei. Te U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ki, to sumar ba uno uno ruh un ym shukor ïa phi. Naba bun kin wan ha ka kyrteng jong nga, ki da ong, ma nga uba U Khrist, kin shukor ïa shibun. Bad phin sa ïohsngew shaphang ki thma bad ka jingbna ki thma. To sumar phi, wat sngew khuslai, naba ka dei ba kine kiei kiei baroh kin long, hynrei kaba kut kam pat jia. Naba ka kynja bynriew kan ïeng ïaleh ïa ka kynja bynriew, bad ka hima ruh ïa ka hima, bad kin long ki nemsniew bad ki jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Hynrei kine baroh ki long tang ki jingsdang ki jingjynjar. Bad nga buh ïa kane ka khubor siewspah ïa ka bor. Naba ka jingwan ka jong U Trai Jisu ka la jan. Lada ngi phai ha kine ki sngi bad kine ki por kumta, katkumba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei, ngim lah ban len. Ngi ïohi ïa ka jingpyndep ïa ka ktien ka jong U Blei. Katkumba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei la pyndep. Ngi ïohi ki thma ha kine ki sngi, ki jingïaleh ha kine ki sngi, la pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïohi wat ha kine ki sngi, wat ha ki shnong ki thaw, wat ha ka ri bad ka jaitbynriew ruh ngim ïohi shuh ïa kata ka jingshong shngaiñ. Ïohi sa tang ka jingïaleh, ka jingïakynad. Bad ka don ka jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Yn pyndep ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw ngi sngewthuh ba ka jingwan jong U Trai Jisu kan ym slem shuh. Hooid, ha ka ktien ka jong U Blei la ïathuh ba ym don mano mano ban tip ïa ka jingwan ka jong U Trai Jisu. Hynrei ngi ïohi katkum ka jingïathuh ka ktien ka jong U Blei, katkum ka jingpyndep ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi im ha ki sngi ba ka jingwan ka jong U Trai Jisu kan ym slem shuh. Lada ka wan ka thma ruh, ngin pynkhreh lei, ngim dei ban sheptieng. Lada ka wan ka nam sniew, lada ka wan ka jingïaleh, lada ka wan u jumai ruh, ngim dei ban sheptieng, ngi ïathuh ïa phi. Hynrei kita kiba la siewspah, kita kiba la pynkhreh, kita kiba la aiti, kim don shuh ïa ka mynsiem jong ka jingsheptieng, kim don shuh ïa ka mynsiem jong ka jingartatien. Bun mo ki ju ong ha kine ki sngi, oi, ba ki don ka jingïakynad kine ki thma. Ngi ju ong, ki briew ki ju ong, ban da wan hangne ha ri jong ngi kumno ngin leh. Hynrei ngi ïathuh ïa phi, ngim dei ban tieng. Balei nga ong ngim dei ban tieng? Namar katkum ba la thoh la pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei, ngim dei ban sheptieng. Kita ki bym don ïa U Jisu lane ki bym ngeit ïa U Jisu, kin don ïa ka jingsheptieng, kin don ïa ka jingkhuslai. Haba kine ki synran ki kylli, U Jisu u ong, to sumar phi wat khuslai, naba ka dei ïa kine ban long. Ngim dei ban sheptieng, ngim dei ban khuslai, ngim dei ban khih jingmut ka jingim ka jong ngi. Lada ngi ïashem sa kaba kumno kumno ka jingim ka jong ngi, to ngin nang ban pynrit ïa lade. To ngin nang ban aiti ïa lade. To ngin nang ban sngewthuh ïa ka por. Katkum ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Nga kynmaw ki por kiba nga dang kham khynnah. Ha shnong jong ngi mo, ki don ki ïing kiba la don ïa ka light, ki don ki ïing ruh kiba ngi shu than ka sharak. Te lada ngi don ïa kato ka tyndong sharak, lada ngi shu don tang kato ka tyndong sharak, mo, kam don umphniang hapoh. Ba lada ym don uto u ksai uban leit shapoh mo, uban connect bad kato ka umphniang, kan ym lah re ban tbeh jingshai, ne dei ban ai jingshai. Ka por ba nga dang khynnah, kynmaw ngi ju than da ki sharak, ngim don light ha ïing. Bad lada ngi don ïa kato ka sharak, lada kam don ka umphniang, ngi ïathuh ïa phi, kan ym lah ban treikam. Kan ym lah ruh ban ai jingshai. Te ka jingim jong ngi ruh, lada ngi don balang, lada ngi don ha kano ka kynhun kaba ngi don, wat leh ma nga ruh ba ïeng ban ïalap ha kane ka janmiet ka mynta, lada nga shu don kyrteng balang, nga shu don ha ka balang kaba nga don, ngan ïathuh ïa phi. Lada ngam don ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngam don ïa ka jingduwai, lada ngam im ha uto U Mynsiem Bakhuid, ngan thylli ka jingim jong nga. Ai ba ka jingim jong ngi, kam pher ngi don hano hano ka balang kaba ngi don. Tang kawei ka daw bad kata ka long, to ngin pynkhreh ïa lade, to ngin siewspah ïa lade, bad to ngin aiti ïa lade ban duwai, ban aiti, ban duwai, ban dap da ka ktien ka jong U Blei, ban dap da ka jingduwai. Ka balang kan ym lah ban pynleit bneng ïa ngi. Nga ruh nga don ha ka balang kaba nga don. Hynrei kaba kongsan ka dei ka jingim ka jong nga ban pynkhreh na bynta ka jingwan ka jong U Trai Jisu. Naba ka ktien ka jong U Blei ruh hangne, kaba ngi lah ban shem na ki shithi jong ki Ephesus mo, u ong ba nga da kwah, ka lynnong kaba 5. U ong ba nga da kwah ban pynïeng ha khmat ha lade hi ka balang kaba don burom, kaba ym don kano kano ka jingthoh bria, ong ka ktien ka jong U Blei. To ngin pynkhreh ïa lade. U nongleit kurim ka kren ïa U Jisu. Ki theisotti ka kren ïa ka balang, mano ka balang kaba dei ma nga bad ma phi. Ym ju don re kino kino ki pastor kiban pyndep ïa ka jingïathoh shongkurim lehse, mo, ki bym beit, ki bym khuid, kiba thoh bria, lane kiba don sa kawei pat ka bynta, lehse kiba la hap, kiba la kyllon. Hynrei tang kita kiba dang sotti, kiba dang khuid beit, kiba dang hok. Bad kumjuh ruh, kumba nga ai nuksa kane ka por, mo, ka jingwan jong U Trai Jisu ruh, u da kwah ban shem ïa ka balang kaba khuid, kaba khlem thohbria, ong ka ktien ka jong U Blei. To ngin pynkhreh ïa lade, to ngin aiti ïa lade, to ngin pynkhuid ïa lade. Ka ktien ka jong U Blei kam shym la ong phi don ha kano kano ka balang phi dei u jingthaw lane ka jingthaw kaba thymmai, em. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba uei uei uba don ïa U Khrist Jisu u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh, ha khmih kiei kiei ki la jrong kiba thymmai, ong ka ktien ka jong U Blei. Kam pat shngaiñ hangno ba ngi don. Kam pher ka balang aïu ngi don, hynrei lada ngim don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ngim don jingkyrmen. Pynthikna ïa la ka jong ka jingim, hato ngi don ne em ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi? Shisha, lada phi don ïa U Jisu, phi don ïa ka jingkyrmen. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Pynthikna ïa lade da ka janmiet. Hato ngi don ne em ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi? Hato ngi don ne em ïa ka jingduwai ha ka jingim ka jong ngi? Hato ngi don ne em ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi? To ngin pynkhreh bad to ngin aiti ïa lade. Lada phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba khot ïa phi, lada phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba kren ïa ka ri ka jong phi, pynrit ïa lade ha ka jaka ka phi shong. Duwai, aiti ïa lade, pynbeit ïa ka jong ka jingim. U Jisu u wan ym ban pynrem, hynrei ban pynim. U Jisu um shym la wan ban pynrem, U Jisu u la wan ban pynim. U Jisu um shym la wan na ka bynta u bahok, U Jisu u wan na bynta u nongpop. U Jisu um shym la wan na ka bynta kiba khiah, hynrei U Jisu u wan na bynta kiba pang. U Jisu um shym la wan ban pynrem. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 20, u ong ïa kine ki kyntien: Ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Lada uno uno ruh un sngew ïa ka ktien jong nga bad un plie ïa kata ka jingkhang, ngan wan rung hapoh jong u bad ngan ïa khawai miet lem bad u, bad ma nga lem bad u. Ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por ka tied. U Jisu u phah, u ong, khie leit sha ka pyrthei, ïalap ïa ka gospel. U ong, beh noh ïa ki ksuid, kren ïa ki thylliej kiba thymmai, buh kti ba pang kin khia. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ha kane ka janmiet ka bynta. To ngin aiti. Duwai ha ka jaka ka phi don. Duwai ha ka jaka ka phi shong. Lehse phi don ha ka kamra ka phi don. Aiti ïa lade. Pynkhreh ïa lade. Pynbeit ïa lade ha ka janmiet. Bad aiti, pynkhreh na ka bynta ka jingwan ka jong U Trai Jisu. Bad ha kane ka janmiet shuh shuh, shuwa ban pynkut ïa ka por, ngan pynkynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 3, ka dkhot. Naba kumta, kumba U Mynsiem Bakhuid u ong, ha kane ka sngi, lada phi ïohsngew ïa ka ktien jong u, wat pyneh ïa ka dohnud jong phi. Lada phi ïohsngew ha kane ka janmiet ïa ka ktien ka jong U Blei, lada phi ïohsngew ha kane ka janmiet ïa ka jingkren ka jong U Trai Jisu, lada phi ïohsngew ba ka ktien ka jong U Blei ka khot, wat pyneh ïa ka dohnud jong phi. Aiti, duwai ha ka jaka phi shong. Katba dang ong mynta ka sngi, lada phi ïohsngew ïa ka ktien jong u, to wat pyneh ïa ka dohnud jong phi kumba ha kata ka jingkhie bitar. Lada phi ïohsngew kane ka janmiet ïa ka ktien ka jong U Blei, wat pyneh ïa ka dohnud ka jong phi. Haleluia. Ka ktien ka jong U Blei ka khot. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ha kane ka janmiet. Haleluia. Haleluia. Phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Pynrit. U Jisu um shym la wan ban pynrem. U Jisu um shym la wan ban pynrem. U Jisu u wan ban pynim. U Jisu um shym la wan namar u bahok, u wan namar u nongpop. U Jisu um shym la wan namar uba khiah, hynrei u wan namar uba pang. Haduh ka jaka phi shong, phi shong aiti ïa lade. Duwai. Trai Jisu kren ïa phi. Ngim shisha kine ki sngi. Ki sngi kiba ngim, ki sngi kiba khadduh, ki sngi ka jingwan ka jong U Trai Jisu ki dang jan.